kam ite, i da thang i da belang i da sumar i da la khai na le che ba le. Kam nu le nta ro ya. Ba phi che ni no da jingtung aro sa chnong no. Ari. Haduh ni miet ryngkat wa kini ki paidbah. Da ïoh skhiat iwa da em ki ka mynsiem wa pyrshah jur ha jingïatoh wa kani ka jingthmu yong ka municipal wi noh ni jhep kamjooh wa ka district council da. Te hini da ïaklam lang i da ïoh lang i phi da sakhi lang bi phi ne liang ka press media le. Wa ka jingïaklam i wa ki district magistrate te man da poi ka chwa kut nin te ki la da uiñ ki bad da kohnguh i jingpyrshah yong ki paidbah da uiñ ki na kani ka chnong yong i. Te i la nin da hadien da lai ki da li pynuiñ biang i jhep sha Jowai. Da em nei te da i la da lai li wan i sha ki yung ki sem yong i. Te ha jingïatoh wa ne ka sngi wa i ne yong i em de u poi pyrkhat i ne bha ki paidbah da lai ki jari kam jari jam yong ki. Te da ïaleh i jari kam jari jam. Te hadien wa da ïoh sñiaw wan i wa wan nan ka public announcement na i liang yong ka sorkar wa u pynjari ïa ka 144 CrPC. Nei bynta ini jhep ha Pangit nong ki. Te nei te i daw pynkhih win biang ka ïa i kam ki nongshong chnong. Ki paidbah da phone ïa nga bad da ong ki hei da em ki ti ko kbai da em ti ko announce ïa u li noh biang ïa jhep. Ta nga ong lada kam te lada toh i u daw li noh biang ki. Dang bha hi wei nga chim ka wi dan hi ka jingmut wa bha u lai chai tai la toh ski u daw li noh ki ïoh ïoh biang u ïaklam wa ki sa chisien. Te ha kani ka por i ne ka liang i i sñiaw i wa nei bynta katu ka jingkbai yong ki pynman ka ïa i bad pynkhyrngiat ka la ïa i ba kini ki bru ba ïa dang mut biang ki u la li noh biang ni jhep sa myntu chai tai cha Pangit na. Nei te i daw wa kini ki paidbah sharang wa kynthai ka da ïa mih kine ha kani ka madan ki wa em sharud shakir la em hi ki wa lai li bam li dih khamtam sha katai ka dukan. Te ki u daw wan leh bun hi. Nei ba ka kaw man kate kitai ki ne ki wi ki wi ki dong la da leh da announce ki da kbai da khut paidbah ki. Te myntu nei liang yong i la da em leh ka jingpynkhreh yong i wa u ei da jingthoh cha u DC wa la da jia wa ka sorkar u wan biang ko u leh ïa bor hini. La jia wa u mih ka mynsaw mynsnam hapoh ka chnong ka thaw. Kani toh nga ong ka jingïoh roit yong ka sorkar bad ka jingkhleh toh u DC toh u chim ka jingkhleh. Kinu kinu ki paidbah ko ta kha tamong, kinu kinu ki paidbah ko wa chem chitom nei bynta u pyrshah ini jhep. Ka sorkar toh u chim ka jingkhleh nei bynta ka jingsumar lane nei bynta i wa jia hini myntu ka sngi. Te i ne liang yong i i sñiaw i wa kam ki nongïalam yong ka chnong. Hawa ki paidbah mynjur ki ha jingïatoh uni ka jhep. I la hap kohnguh i ne ba hawa pynlai ka chnong ka thaw hap pynlai katkam ka jingkwah yong ki paidbah. Te kani ka por nga sñiaw mi u klam chibun kyntien. Te i ne hini ïa yang i nei bynta katu ka kbai ki ne step. Ïoh lehse bo daw uiñ biang ki sa chisien. Hynrei lyngba ka phone call ntu nga da phone ïa ka BDO kam ka district magistrate wa la doh nin miet ïa klam i. Ka jingjubab na i liang yong ka BDO da ong ko wa katu ka jingkbai yong i toh pyndep i ka yong nin. Nei ba chwa u poi situ nin me u kbai. Te kat wa kam te em toh ko wa thmu li noh ne ka pyndep i ka yong nin. Te nei te i daw man hon kate le kini ki paidbah yong i em ki ka jingartatien. Man i le daw di nei ba i le wa ïoh i nin le nga lyngba ka phone call da ong ïa ki miu pdiang ïa kani ka noh jhep wa bun ki u pyrshah. Hynrei kate le nin miet dang wan ki. Te ïoh man ntu ji he ji tau ka tu announce le. Wa hon ong ki ka ïoh wa kbai yong nin le bo ïoh lehse ka jingthmu yong ki da wan biang ki sa chibet. Nei te i daw ka jingwan yong kini ki paidbah ïoh ïa em lang hini toh u pyrshah biang la jia wan ki. Man ka u pyrshah nin miet ne ka sngi le kam te hi. I wan ne hini me u mut ïa leh thma ka sorkar wan ne hini ne mynta u bichar ïa i hok bad u ïada ïa ka jakhlia na ka chnong ka thaw.